Khublei shibun ïa phi baroh, ka list of qualified candidate for the post of storekeeper, te ngan pule katkum kane ka notice, ka la mih ha u 16 tarik bnai June 2023. List of qualified candidate for the post of storekeeper for Mawkyrwat under Meghalayan Medical Drugs and Services Limited, MMDSL. Te kito kiba apply sa check. Due to an overwhelming response, an online test will be held for the said post on 22nd June. Kin sa pynlong ha ïa ka online test ha ka 22 tarik jong u bnai June 2023 at 11:30 AM. The detail for the test will be shared with all the qualified candidate by email. Te ki detail baroh kin sa share lyngba ki email ïa ki candidate kiba la shortlisted mo. Te kine ki kyrteng jong ki candidate. Te ki candidate kiba qualify ki don kumba 36 ngut ei ei. Anjulita Nongrang, Vishal Suting, Bayamon Dohling, Nathaniel Mark Marwein, Promise Sirti, Rikinti Wahlang, Mosumi Rabha, Dick Sambor, S Im, Chusen Star Rani, Hero Kingson Snaitang, Rida Paka Nongphlang, Hopingson Hing, Rebecca Marbaniang, Tina Linswer, Fasbon Marngar, Hritik Jain, Lakhamti Sari, Mabel Mary Lyngkhoi, Boniface Wahlang, Kirpang Singh Wanniang, Yaitei Kharbani, Kiang Marpna, Sanwat Kharlyngdoh, Yuba Shisha Thongni, Ankita Rashi, Rajvendra Chauhan, Robert Star K Jaren, Sinsharlang Marwein, Asmol Alam, Engelbert Rynjah M, Engelbert Rynjah M, okay, to u juh kyrteng tu. Delhi Monlang Khongla, Mark Rinaldi Sawkmie, Robert Sakhar Jaren, Saurabh Shukla, Ri Bhabox Imle, te ki don 36 ngut baroh i kyrteng kiba mih shortlisted for online test, te da kynmaw ka online test ka dei u 22 tarik June 2023 at 11:30 AM. Tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.